Hamegalia don ki klau ki bakim sha bandra om uding om umau wat om uslah la ong balada pira watang yu mau nakani kalau kontang kajing pang kajing yap pat kajing jas new kan put yepi ti kajing keli kalong shisha kadon kajing yap mansim ne ka science ka bangim patit ha kajing itu tungin lei sya kajing shisha kalau kontang kadi ka khlau kaba la sumar khut da kariti kadustur ukasi ngadu kispa snem kiba menchwa la ong baha kani ka khlau kidon ki mensim shnong ne ki blei khlau kiba sumar ya kani kajaka om sha ban pom ding om sha ban ra sla om sha ban ra napo jongka bat om sha ru ban le kanu ka kam ka bamburam ya kani kalau kentang kitemen ki ong balada phira wat tang yo mau ru na kani ka khlau bihap banwan bu biang lem kumta ka jingpang kan wan but ya phi don bun ki khana baki brio ki le bam sut nyo ki le bam buram ya ki an ni ya ki jing mana jong kani kalau kentang ki ra sla ki ra mau henry hadin kata ka jing yap kawan ka jing pang klem dau ka jing yat bet ka jing in henry hadin ka kelas niu don ru ki khana bagi ong bakini ki brio ki balara na kani kalau kentang kilawan pai biang bat kila bu biang ya ki kaba kilara na kani ka khlau henry tang kumta ka jing pang ka jing shitom ka jong ki kalaja no lada ka dei shisha baki don ki kenjaman sim hakani kalau kentang balai pat babun ki balai hakani kalau kentang kamja ka jing shitom yaki balai bagi scientist kim pun shisha badon ka basniu hakani kalau kentang ni ka dei tang ka jing mut ka jing perkhat ka jong ni henry menta ka jing keli ka bakhrau kalong babalai pat kini ki jing pang ki juja ki riu start ki ong bakalau kentang kadai ka biodiversity hotspot ne ka jaka ka bapau nam jong ki jing thau ki ba im ki don ki bacteria ki fungi bat ki microorganism kini ki long ki khinyang jing pang ki ba pher ki badon hakani ka khlau kat kum ka jing punchai jong ki riu start bat ki brio lada ki ra sla ki ra mau ki la lu bandra ya kita ki microorganism bat umat ubam pat jia kendu meno ru te nakini ki dau kala banwan ra jingpang kat kum ka biology henry kadon pat sakawi ka dau ka basisha pat kata kalong ka psychology ka jing start jong ka jing mut jing perkhat lada phingei ba philapen khen ya ka an ka jing mut kala ban pen mi ya ka jing pang ka jing tien ka pen pang bat ban pen shisha ya ka ni kat kum ka science ki khot ya ka ni ka jing ja
ka nocebo effect ka ba compare na ka placebo ka nocebo effect ka di ka bor cho ka jingit basniu kadai ka jingja ha ka jingit basniu ne ka jingkuslai ka jongpi ka pelong ya ka met ka jongpi panyo jingpang watla omdan ka basniu shisha ka placebo pat ka di ka bor cho ka jingit babha ka met ka sngo bha namar ba phingit ba kan pen sngo bha ya phi Henry ka jing shisha ka ba khamshai ka long ka lau kentang ka la sumar ya ka mariang syaba palat ha ka kerteng chung ka puris kam ne ka jing shisha ka khlau ka im bat ha ka kerteng chung ka jing tin ka mariang ka lai puris kam ne jing shisha ne ka science ka jing yarap ka long kumju tiga lau kentang kam long tang ka khana chung ka jing yap mensian Henry ka jing star chung kitemen ka science hakadur chung ka puris kam Henry pi kumno pingit baka jing yeper kadai na ka mensian ne ka science balaburi ya ki comments ki jong pi like share but subscribe ya ka jing itu lada pi ya ka jing shisha balaburi kuble shibo